Hadin bo Menteri Rang Badu Keri India Narendra Modi ula ai laitlo ya ki bor sipai ban le ya ka badan kam ban jubab ya ka Pakistan naga jinjia syasiat yap ki arpu hundremut ki breo kabala jia ga arpu artrik ya yong arajar arpu san katkum ki telong kubor bala yo'lum da ki india.com laong baki don santali ki bentang ki baka India kan bom ningkong larakan hiartma ya keri Pakistan Kajing syasiat yap ha Pahalgam kala kedolenti syakabala banjia katma India Pakistan hakaba kajing temu na New Delhi kalong bat penkut yaki kitem le no hari Pakistan kabala syak kedau kum kari kaba kersan yaki kampen terim de kaba bon ki seng le no kat kum ki khubor laong balada katma India Pakistan kan ki bor sipai India kin bom ningkong yaki headquarter jong ki sipai Pakistan bat yo Army Chief General u Asim Munir ubala syakan no don kiti haki babun ki kampen terim de ki le no India nadu ke jing pen petai bom ha Pulwama haus nam arajar khat khandai ha ka ba sau phongut ki pulit CRPF ki lakla Munir udai ukhle jong ka kinhon sentiat ISI kari Pakistan ha ka por bat nadu sunam arajar RFR ba ubat ya ka kam kamu Army Chief General lakinno ba ula kershan ki seng le no ka Lashkar-e-Taiba bat ka Jaish-e-Mohammed lani ka jam kani ka headquarter ki sipai Pakistan kani ka benta pedeng ne ka benta ki bor sipai bat ki tiarya khuntma ka don harawal pindi bat ki sipai Indian Air Force ki bu bakani ka jaka banther ningkong Kumban syukdo, bakila don ki kaipot khubor ki bapen pau bu General Asim Munir ula pedri hadin ke jingjia ha Pahalgam Henry ka Pakistan ka kentat ka basai ya ka durjong u minha ka arfu hundreu tarik uyayong arajar arpusan nalor ke headquarter bar u he sipai ka Pakistan ke India kan buru banther bom ya ka headquarter ka tanat sentiat ya ka balatip kum ka Inter Service Intelligence lani ka ISI ha Islamabad Nyaga bala keno baka kersan bat pendon kam nya kikinhon le no ban penshitma persya ya kari India. Bot na kitegi arteli ke India kan bo hakmat ban kthong ya Masud Azhar bat kislam hikai le no ka Jaish-e-Mohammed. Masud Azhar udai nong elam le no ubakari ka perthai ki kwa ban penkut yu bala keno ba udai nong penwan dor ka jing penthai bom ha Pulwama bat ki wei ki kam pentrin. Laong ba Masud ukledo jong ka Jaish-e-Mohammed upenya ya ki kitem le no ha ki jaka bala kurup da ka Pakistan bat ha Bahawalpur ha ki benta jong ka Punjab nalor Masud ke India kan buru ban penkut ya Hafiz Said bat ya ka headquarter ka Lashkar-e-Taiba bat uniru udai wei ni kisnar le no ubala keno don kti ha jing hartma bat penyap breu dosman de ki le no haus nam arajar pra ha Mumbai haki khenjat sngi la kado ba u Hafiz udon ka Jakari jong u ha Lahore ha pedeng ka jing pahara ka ba perking ba nalor ka Jakari jong u ki kitem le no Lashkar-e-Taiba ki badon ha murid ke haki benta bala kurup da ka Pakistan kindai ki ba hakmat ki ba ka India akan penkut lada ka shimnya ka rai ban hiartma ka the resistance front ka ba dai ka shnat jong ka Lashkar-e-Taiba haka ba sedang kala kam ba ka don kti haka jingjia ha Pahalgam ha shwa ban kentat pat ya ka tai ka jingkam nalor ki nong elam kin hun le no ka India kan wat benya ru halor ki khat nyo tli ki tem hikai but life nyo tli ki launch pad ni ki jaka siat nam ding ke brang traikam ha ki jaka bala kurup de ka Pakistan ha Kashmir yegi ni ki tem hikai but ki launch pad la kenno bala penya de ka kin hun le no Lashkar-e-Taiba but ka Jaish-e-Mohammed but ki wei pat ki bawan ra ye ki kampen trem he India kam tam ha Jammu and Kashmir ke India kan yale ban ther teng ye ki te ki tem bat ki jaka siat nam ding ki badon harawal kot bat kotli ha ki jaka bala kurup de kari Pakistan ye ki bala khen bagi de ki jaka ki ba pen kharoi ya ki le no dang ha galai photri ku yong arajar arpusan ki nongelam ke kinhon le no Jaish-e-Mohammed bat ka Lashkar-e-Taiba kila batha ye ki khot ban long ki bala pen khre ban yarap ye ki sipai Pakistan hapo India kat kum ukurwo na ka CNN News 18 kini ki artli ki kinhon le no
kila batha ye ki khot bat ki nong trai kam jongki ban re ha ki pir panjal range ha khapot kari India ban pakhang ye ki lenti ki surok larakathma ka khe hapdeng ka India bat Pakistan bat ban punjot ye ki yeng jong ki pulen Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya